Kajing ong ba kanu kajaka kabala juti ya kimar hapok kendau kamtam ya udau yong kanum la syuk ban penmi ya kita kajing tung jing tap henrei ya kani kajing ong la weng da kajing persyang jong uwei urang ba ha kani kasnong kabadan hapok madan muklat hapok sutengah ilaka ha kaba ula persyang ha ar hajar khatsan bantung da kiding so nyamtra bat kat haduk daya hakini kipor menta ha ar hajar ar pusau haduk khat lai teli kilong ying kilayok jing mentoi na kani kajing thungso bat kani kajing thungso na ijaka ibarat menta kalapoi sya kalai pusan hektar tiki kum kita kijing mentoi bat kum nula sedang uni uri urang ba ya kani kakam ngin sengap ya kajing keren jong ma pila bania thu ingi haus na mi pi sedang ya kajing ti dong yong hakani kajaka aduh arajar lai aduh arajar khatsau tadin kajing khang jaka NGT pat ni hab ye sange nam dan ni usu hakanu ko kom pat phirai ba phin sedang nak kani kakam man thu pat em ngai bulut pi ga bom dan jing thung bilong di barelan bek to leo dan jing thung jing tep tengah i khendeu kolong ke i spo i ba tengah perkhat kelat dak ba thung nang ban penja thai ya la de nang ban ya res le pek to tengah thung le thung hadin snam ngai ki im ki ba se ta nang perkhat kumno ban le ban hap thung ban bot man kong thung la sang hung ni sang kum ba lai chat sao ka hadin de nga ban bot na hai ke haus na mi pat phila rai no ba tre lang kini ki society khasi haus nam khat new khat pra entah ki tu society ke de ba dan ki khat at long yeng ne kum hai kilan hai khat we khat ar bat nga khat ar bat pi dia tre lang kum tu sanga nga basla tre swa khendeu ka de ke jong ha tam nga ai bentai ki ro hatu ki hapan siu pisane pisu ai tu em on dal la long uswa ro de ki yo nong ki hapan siu ya pi de kin yo ski kan ki dang la lergi le stom tum dan jing er pan he pusat ya minot de por ice ro de ban ai de por ban siat khniang ro de ban siat ki kloi ban he la ban le ini bela so ka yu jong so amtra long ba seu sanat du ata om tang apo district ro Rena bar district bar state ro yawan iban pat yu so amtra kum sene sangi bon kinong Bangladesh bawan itu na Agartala Tripura kiyawan pat sane ki supply na spot Bangla te ar hajar ar kulai pakat no kajing yom jong news apa kum ta ham news nam la dep tengah la di to si aslam tam yu tau la he swa ini bidang rit tempat dia so ha kadang isu ong mangas ngo kani kajing sedang jong pi kadai tang kajing sultanat jong pi ba pin le ya kini bantung ndrei menta ka wanra ka kajing menta ke sarkar lu kala irap lang kantam le menta ke ong ka to ka kani ka carbon credit ru kamana pisana po bari langi ra ban pen he gini ka ai jingira am ai na matau so ka ai na mata gini ki sla lada he gini ki deng jing thong kani ka respiration jong ni hap sla persero kaya da mata ka
kaskim nang tawro ikmi lati kilay awan makin hirap lang teh. Kum hang nei kham tam lei mo hang nei le ka jaka la kham ti slam la don ar peu lai peu slam la ti tabun ki jaka ki la du lepa la lut lepa da sa kan liat kan sai sedang bah ka barep ban ya ka ba sei tu le yang Kani ka project ka Kerteng Madan Moklat minor irrigation project. But ya kani ka project la funded ika na ka PMKSY. Component PDMC, per drop more crop. Kani ka project kadon hadu laipusan 0.05 hektar. But la sanction ika ka amau ko basau pusan lak asapu arlak sapusan hajar lai spa tengka. Ki beneficiaries kidon kat ar families. But ya kani ka project la sanction ika house name hajar kat kendai badla shnaika hagasnem arjar arpau bala pendapat hau arpuwei arpulai gani ka project PE menta kader kadon hadu arpau hajar teli tenrai so but nadu kapor bangi sedang ngene ka project hagatu kapor ki ding so kidang duna nalor kataru ki ka jaka barep gadi tang hapo arpau hektar but hadin baladep irrigate ya ka nandong sedang lapan poi kini jingsna kala irrigate mentah hadu laipusan 0.05 hektar poro area tekani kemangai kemani di balafon kapisa fund syaga horticulture department ki horticulture department pat ki transfer ke fund syaga water resource department bat ni implement mengi bat ni ya trilang hapo kajing trilang jong por arti department ila pelong ni project kembakalong mentah te nagaliang ka horticulture ngiyarap yu nagapor nado ki sapling makitan raiso langta siki sebo kini ki drip irrigation facilities ki way ki control measures ki dawai knyang ru ngi persang banyarap nagapor but yale ban kentiu ya ka rukam rap ka rukam thong rukam tab jong u neutrai makan long ka sampel makan long ka nuksa ya ki waipat ki breu ke badan surround ya kene ka jaka bat ki badan apa chang setengah bat ki waipat ki thain tam ha kene ka thain ba ti deuyong te kalong ka wai ne ka jengker khu ka kini ki jaka chene ki ba jaka ba ti deuyong ki babun hi ki ong ba kimla sho ban pendan kam ya ka jaka jisem la ti deuyong ki khen ba ka jaka ka long ka bayap mamla cho ban thong ban tap Andre kane kadai kanuksa ka bahatam ya kiway kalong kajing penseluri kiway ba kentip ban bakini iro ba kajaka bala ada ti deuyong dangla ban pendan kam ya ka kum kajaka ban thung ban tap khamtam ya kiso ki juhur bat kiway pat ki jingthung Try hadin si Sandrus namte rangkat bat ki bor jong ke office te try la ban pencerngam ni gini ke jaka bala depti deuyong maram dan dikta ngala sorbe ba itu bat gitu jika kebla ti payaro dan jikta umi santra ya dan saka kalong ka skill kuma ya mesin kapan seluruh ini dari badan dekat bat ke sarkar ni skai dan kikep makiru kin ham snap iki jing ta jong kinore hamar ga mengile daka experience daga ktila jong dan gunu jing ai jing mut ya ki riu bai ba pat ba lada ki kwa ban sedang lang ya kani keju ka ayo ver ngaya bonsen ngala khot ba ban penslur ai man semi ki lada kim sing thu kumno ban thu ro de ban wan sanga ngahab ban batai amde ban buri thang marwei mar nga kwa ban ya roi lang ban ya man toy lang ai kale ka ngam la batang ka jakala jong ro mla ban pen ayu sa ke jong ki bei pat la ban do jerngam talong ka pe internet ya ka respiration oxygen lo ngila ban yo ya ka bam ro ngila ban yo lang tu
Ngasih na lor kata temen su baliat pakai pengat ro long hajaka ki sok ki deng long apa singau tenat tu asa. Kum tu pai ba filai I ya ka sinjam ka ba kum uriu rang ba ulak pen I kum nu ba pinle ya kanu ka jaka ka ba la pen jot da ka jingti ya ki mar hapo khendau ti ka e ka ba pidon ban ong halor kani ka khubor subha ban comment hapo ka comment section hapo but hadu bangin daya kendu biang khublei shipun e